Iro itrai sesien pat ngai play pi paro ha kerteng ke badun portam ke jong jisu. Dak ni ke video ngakwa bangan betai ya pi ya ke jing mentoy ke jong udowai bipi ubangi ngipen mi. Te kiju ong barabor bandi dawai bipi dawai shini tak namar ba habdi baro shi jing em. Te hanre ke bas ngausi kalong ba habdi baro shi jing em bat kapen kia nakawe ka benta bat kapen sniu pat nakawe ka benta tiki ni pat kita wai ki bangi pen mi ni em kamot kalong ka ba dan jing kta ken kamot ada piyai di kalong kumba piyai thiet so kapen bahai ka kwai ka kia ya pi te kamot kam dan jing kta ai ru em te kamot ba kade kata ken ka pas ngau tenan te le se phim kwa ba phindi lenter pat te pila bandi no tengkat ruken lane hajaka phindi man kasngi onda pila sngo tho pila kia di no tang arsien lane license te yo namar ketu de phidi kamento ye phi namar long kumba phithet so long kumba phithet khaw long kumba phithet jur kamot ngi te na ka banta ban bha kasne do ngi le kumno ngi bam so te kamot bangin kedang ka po ngi bam ja kamot kitu kidi ki batte te ki bom dan jing kta ti kidi ki bom dan jing kta la ngi penlut pisa kamot om leleng hares ngausi ki dawai ki ba ngi hab bandi namar bangi shitom te hare da di shidi pat ka kta ka kwai ka khia kata ken ki dawai ki ba pen ngausi ken ba kwa ban e no tang steng por te kini ki dawai jongi pat kat ba pinang di kamot kanang bah ken kanang mentoy namar ba kapen klan ya ka bormet kapen yat bet iki thit ki jaw kapen khut ya ka kpo pen khut ya ki pen khut ya khlai bat kum ta ter te kamot ka mentoy ba ken te new de YBP jongi ha ka jok por u yarap ya ka BP ha ka jok por u yarap ya ka gastric ru te uni u yarap ha kata ka benta te dadan mau ru u yarap hi uni u YBP u ya dai lang hi te u ba ya dai pat na ka benta uksang badan mau ha uksang ha kidney bat ka gastric ka don hi na ka wei pat hi ka dawai ka ba ngala tho bet kemut kem tu da ngala tho gastric plus BP lane gastric plus dawai mau lane gastric plus kumta te kemut phila yu i hang tu ba ka yarap lang ka ya dei lang wan bang bangam dan kita jing pang umlong bangan di ya kani henry kemut ka yarap lang tambak kini kim don jing ta ru em henry ki pen bha pen ban ki pen pengat e ka met ka phat ka jong phi te kamot ka bha ke na pi penan kami kini ki dawai ki jongi te ngi pen mi ki dawai mau ki badon hak lai ne hak sang ne te ki dawai nyang so pen te ngi pen mi te ki don bonjat bha ki dawai ki bangi ngi pen mi te namat pran phila ban yo na so ra te na po jowai te na po nongston te shawai klam pat yo ra ban pha te la shai ka sngi ka dei sau tarik la dang bakla te ngan sara uni udawai BP khambun te shepo mat pran namar ba men hakini ki sngi yo ra tang khdian te u yarap bha hi te phila ban shu phone chwa ban phone nga anda phila yo itu kita wai ngan tai phi kum nu ba phin penan kami itu kita wai ki jongi tu number phone jongi pra arsan pra not ar nyo sao pra arsan pra not ar nyo sao tengi ai kita wai beniat ru ba penja e jing smashin tur ba penja e jing tha ki beniat ke jing khi ka jing sei ki do beniat te dawai piles te ki dawai pangmat ki dawai jak tha ki dawai penja nyo le u hena u ba dai be na phang na kam ta jong no ru te la da phikwa ba u nyo jong phi on nam hap penan kam do powder pen senge jing hap ba ko phniang te ka sabon selek le rungi bo ka sabon sai khmat ru ka best ni bo ka night cream rungi bo bat ki sunscreen ru ni bo te ki dawai jongi ki te ki ba amdan jikta ai ru em te na ka benta ka buram ko jong play yaro itrai